Sisin don ka jingetu khana ka ba lengkot ba diolese ka ba shojingmut habangi puson ya ka habasdang jong ka perthei uksud ukwa banwan rong sha kanek perthei ban penjot ban penjulor ya ka perthei baro kawai de nama tagadaw uksud yorang ba upha ya kilaitali laingut kiksud sha kanek perthei uksud ubapha nang kong uwan sa kaperthei ulej keleng saudong kaperthei ulej yatu baruong ba omdon blei ha kanek kaperthei omdon blei ha ka jingem ga jungpi lada piwat yo blei ru pinomi kendo namar ublei umdon ulej keleng saudong kaperthei hanrei kibriu kim pediang yaw ne uksud namar kitip ba ublei udon shisha ha kaperthei bat ha ka jingem ga jungki bat ki yomat shisha yo blei ha ka jingem jungki haba kiduai lane haba kileb ha ka jingem nangta wan sau soju baar uksoju baar ulej keleng saudong ulej kren ha kibreu keleng uong ba omdon dujok deir matakdaw pilaban em ka jingem ga jungpi namar haba piyap no naknek perthei pinlej bej tang sabeneng omdon dujok kajo kibreu kim syam lak pediang ya kane ka jinghikai lane kane ka jingptha lane ka jingkran jong ne kusoj baar damar kitip ba kum ki khon ke jongblei ki haban yo ya ka jingpen sutam bat uksoj upha byang sawei pat ubalai banwan sak perthei une uksoj ubalai uwan sak perthei uang hagibreu keleng kat keba kat kibau ye kendu ha ka lenti yat ke jungu uong ba pidan shibun kapor den matakdaw shim kapor ke jungpi pilaban em kat keba pim ha kana ke perthei pilaban le kat ba pikwa ha kana ke perthei pilaban le bha pilaban le sniu pilaban em ke jungem jungpi ha ka pop pilaban em ke jungem jungpi ha ka jingauria kane ka jingtha la ne ka jingkran ne ka jingelab jong une ukso jubalai but bun ki breu keleng perthai keleng saudong ki pediang ya kane ka jinghikai jong une ukso jubalai ko hanmen ko para yole se manga mapiru ngi yo sneu ya kine ki kenten lai kenten ha ka jingem jungi ba man la kasngi lane ha ka jingem jungi baladep but yole se ngi pediang kawai na kine hanrei ka babon sen mangi ngi pediang kade kane ka jingong ne ukso jubalai pidan kapor balai ha ka jingem ka jungpi de na matakdaw shim kapor jungpi banle kat ba pikwa shim kapor ka jungpi ban im ka jingem kat ka ba pi ibit lane pis ngobit ha ka jingem ka jungpi de kane ka ba mangi ngi pediang ha ka jingem ka jungi de kane ka ba penjulor ya ka jingem jungi kum ki kristan de kane ka jinglong ka junga ka jungpi ka ba pendu no yang aba de pi ban yo ya kita ka jingkur khu jongblai ha ka jingem dei kane ka jing pediang jungi ya kane ka jing tha ka jong kusut ka jing hikai jong baman ka ba mangingi du yala ka jong ka men sim rukum ju den mata ka daw habangi klat na kane ka perthei ngi du no ya ka jing su beneng yo lese den mata ka daw trai menta ka sngi u khat ya nga ba de phi ning kong na shabe dalele ngim dei banlong maujin thut na ka banta jong ki wei yole se ko hanmen ko para habangi pejala ka jong ke jingem ngilong mau jin thut ya ki wei ban im ne ban le pha ha ka jingem jongki ngiyos ngeo bat ngiyo iu jisu ong dale le phim dei ban long mau jin thut la da ngi phi long mau jin thut na ka ban ta ki wei ka ba ha ye phi ban te daw mau bat ban bret sha kaduriao kane ka ba u jisu kran ha gospel ka bang yos ngeo den mata ka daw ngi haban pen kan mau yala de habang yu i baki we ki lebha habang i baki we ki persang ban em ka jingem kristan ga jungki habang yu mat baki we ki persang ban kama ya ka hok ga jungki ngim dei dalale ban long mau jinthut ngim dei dalale ban le chaklenti jungki ban penwit lane ban penthut ya kar kom im ga jungki ya kar kom le ga jungki sajisin ngaban biang ya kabang loong mani bun sin mga manupi shisha habangi pe jala ka jong ka jingem ngilong maujin tut
Yole se bej lane direct kumbaong kinong way direct ngimlong maujin tut dak kam ka bangale dak kten ka bang akran yole se hanrei hari ngilong maujin tut na ka banta kajungki lada ngilong maujin tut na ka banta jungki kalong ka bama namar kitu kibangi pentut ki pendu no ya kajung em ka babha jungki ban ngi pendu no ya kajung kurku ka baki dei ban yo ha kajung em ka jungki ban kabakam kor pat kabamangi ngidu yala kajong kajing em ngidu yala kajong kajing bha bat ngidu ya kata kajing kurku kaba ublei umang na kabanta junga bajung pi kampalat bagi to gibru gibangi pentot kidu mangi kiba pentot ya kito gibru ngidu ya kata kajing kurku kajong blei ngidu ya ka kaba ngiladon ha kemat jungi ne katong banyo ya kata katong kaba ngidon ha kajung em kajung a kajung pi den mata kadau trai kwa yang abada pi ko hanmen ko para bangim dei banlong ki maujin thot na ka banta ki wei da ka tin ka bangi kran da ka kam ka bangile lane da ka jung em ka bangi em hanrei ngidei ban banlong kita ki briu ki bakentiu ye ki ban lebha habang yi baki lebha habang i baki persang ban im ka jing im kristan ka basisha jungki lengba kata ka jinglong jongi ka babha ngidai ban kentiu ya ka jing im babha jungki kane ka dei ka bau jisu ukran aga gospel den matagrau jisu ukhot yang abade piken ban long kata kamlo na ka banta ka jing im jongki wei ngite ba kamlu ka dei ka wei kata ka jinglong ka ba penne pensa ya ka jing bam menhandai hagipor menshua kapor bampadon fridge kapor pempadon kini ki scientific way ban penne pensa ya ki jingbam ki riu handai jung ki riu temen jungi ki pen sle ada kamlu nek ta ada kamlu ya ki jingbam ban penne kane kadai ka jinglong ka bau jisu kwa yang abade piru ban long den mata dau khot yang i ban long kamlu ka jing em ka junga ka jung pi kadai ban penne pensa ya kajing suk kabala du no na kane kesla prathai menta kajing em kababaha kajunga kajung pi kadai ban penne ya kata kajing isnei iwe markal yang kabala du no na kane ka prathai utrai ukhot yangi bangin long katam banta ya dakata kajing em jong kamlo jingi yakiwe ya kato kajing duno jong kajing ya markal yang hapo kaying kesem kaperthai jingi menta kala duno ya baro ki jinglong babha lane kita ki jing hikai ki bau jisu kwa ya kaperthai badyangi iwei paiwei ban im den matagdau ujisu pan kan mau yangi lada mapi kumu kristan lada mapi kum ka kristan lada pi don kata ki jinglong jong kamlu klempe pila kan ban penne pensa ya kine gi jinglong babha kaba manga lahi kaya pi kane ka bo jisu ong den matak dau ko hanmen ko para ha kane ka sngi token ngin puson ya la ka jong em hato ngilong mau jintut na em na ka banta ka jing em jong ki wei ne hato ngilong kum kata kamlu kaba penbang kaba pentiang kaba penne ya ki jinglong babha kabau trai ulai hangi bat hak prathai baro kawai kasong hanga hapi ko hanmen kora ko para ban pediang ya kena ki jing hikai ki jung utrai ladangi pediang ya ki jing hikai ki jung utrai ladangi em ya ki jing em jing ikat kum kena ki jing hikai ki bau trai ula hikai ki jing hikai ki bau trai ula ptha yangi klempep ngilaban penne pensa ya ke jing suk ya ke jing ke jing isnei ya ke jing long kawe ya kata ke jing yamap ya baro kita ke jing long ki babha ke bau turai ukwa yangi ba ngin penne pensa namar utrai ukhot yangi uyai khot yangi man kasngi banlong kata kemlu ke bapen bang ke bapen tiang ke bapenne ya ke jing long ukres hak prathai lengba ke jing em jungi jar manta ngin duai ngin kerpat yo try ai bo try un ai boringi ai bo try krishan yangi bangila ban kiar na kata ke jinglong maujintut na ke banta ki wei berkumjuro bangilong kamlu basisha kamlu ke bapen bang ke bapen tiang ke bapen ne ya ke jinglong ukres
ha ke jing em jungi bat ha ke jing em jong ki para breu an yoro yaw Jesus Christ Amen.